Akashwani Shillong ka khubor ban puli do Elmer Arwar. Kimat bakongsan jong khubor man ka step ka South Unai Tung Kilong. Penpau jing koridor ka cabinet jong ka public relations officer jong ka Japan ya ka jing khublek ti tenrai ka badai ka namaste jong kinong India banjur umintirang ba ka jalla ukon rat ke sangma ya ka jing dong kam ban pinkre ya ka jing dong jingman jong ka sunbineng play ka Kerupura Integrated Cooperative Society ya ka jaka debam ka baningkong hayo ampati ka ba ha Southwest Garo Hills District batre sitom ki women boot level officer jong ka South Garo Hills District ban pin sungthu ya kinong tebut halar ka SIR ni ka Special Intensive Revision ka khubor ka bubnya ka Cabinet Public Relation Officer jong ka Japan ka penpau ya ka jing koridor jong ka jing khublei tenra jong kinong India ka bakateng ka namaste hadin ba menteri rang badu kari Narendra Modi bat menteri bang badu jong Japan ka Sani Takaichi ki la khublei markilyang da ka bakner ya khti ha ka por ba le chi India ha ka jing tho ha ka rensan social media ka ni ka menteri rang badu ka Japan ka labatai bakatei ka dakti ka balak kum ka Anjali Mudra ka ka dak jong ka jing buram ka jing sngaudet bat ka jing songu kani ka pus kala kaluru ba ka namaste ka yo ya ka jing thu ha ka pathei kum ka jing khublei ka badon jing mut ka ba penpau ya ka jing long ba bha bat ka jing long badon long rim ya kani ka jing lela sim kum ka dak jong ka jing buram markeliang banya don tenrai ha kiriti dustur barus pa jong kari India Uminti yang ba kajala ukalat ke sangma hini keski ula banjur ya ka jing dong kam ban penkre ya ka jing long kesun beneng habau lakren ha ka jelang halor ka jing penkre jong jela na ka benta ki El Nino shu uni uminti yang ba kajala ula ong lu ba ka jing kala kesun beneng kam dei shu ka jing ha ka lawai re ka ka jing shisha ka pamenta ka papenlong ya ka jing penkre ka badon kam klem da kem ya ka jing kala ha ka jing kin lupa ukonlat sangma ula khot bat pengkhan du ya ka jing la ban sha lemba ki lat kilenti ki bala ban penia pensa kum ka rep karyang da kamariang ka jing penia pensa ya ko ka jing penma ya ki telong ba ka jing thumu balai lam dai pai ba shu ukonlat sangma ula ban rap ru ba ka jing persyang jong megilia ban kinti ya ka rep karyang kala yo ya ka jing itu na kari ban pens khambiang ya ka jing angu jong banthau ki kilat kilenti ki pathamai ki bede ba kamariang ka pakkerpang jong ga jelna lemba ka jing trekam ba de trelang ka pakenthup ya kitnat kishnong ki thau bat ki jaka trekam Umentri Ketnat Soil and Water Conservation jong jela Marcus and Malak hanin kesni ulakin tu ya kisamla puli bakin dong ki yong sumar ki bedong jing kekli ya kamariang da ka bathung bat yada ya ki din kisi banyele persya ya ka jingkala ka sunbeneng habakran ha ka program pensnguthu ya kamariang bat thong jing thong ha iklagwa model residence school rik warangre is Garo Hills uloong bakisama kidon kidai kinong sumar ya kaperthei hagalway da ka baklo ya ka jinglap jong ka IPCC ni ka Intergovernmental Panel on Climate Change bat ka World Meteorological Organization Marcus Malak ula banjol ya ka jingdong kamban ne kirki ban pindunga ya ka jingni leya jakhlia bat ban penya pensa ya ki khlau ki batam lapan kut ya ka ni ka program da ka jingthung ding ka playa simbenta da umentri ki he jong ka tanat bat kisamla pulim Uminti lang ba ka jenla ukonlat ke sangma hinin kesni ula banjol ya ka jingdong kam kirki ban pengklan ya ki hukum ai jingtip haki school ban la pengkiu ya ka performance grading index ni PGI jong ka jela habakren ha ka jingalang bu maunong rim jong ka sokha government high school ban ka jingtung kut buram ya ki khana school ki papas bha uminti lang ba ula pempau ba ki jingdunga ha ka jing ai jingtip ya ki jingkhen jingdia kalalam sya ka jingdu nong ka baklaw ha ka hukum khen ya ki PGI une uminti rang ba ka jela ula kaluru bakidak ki paping iya ki jingna trekam kum ka jingdon ki jaka puli kon lani ki program a jing pensngothu kum ka cyber safety ni ka jing shngai ki dei ki bomsima a jing tip ha da ka school ka balam ka jingdu nong ha ka jing ai marks da ka basim ya ka ni galat pembe ki basuk ukonat sangma ula kentu ya ki kri pinya jong ki school bat ka tangat puli puthi ban pelek jimut ha ka jing ai jing tip ka babeng bat ka por ka babyang ha ka ni ka sini lai don langru umentri ka tanat puli puthi ka jela ubala ka men rumbui bat umentri ka mele ka jela uba wailat miki shela ka ni ka jing yalang ka deiru ka dak jong ka jing play ya ka children and adolescent library bat ki board digital ha ka snong sok ha mission ka papin skambiang ya ka jingkut jungmut jong sarkar ban kintiu ya ka puli puthi habaro kiliang kani gade ka Akashwani Shillong ka balam shepi ya khubor
Ka Kerapura Integrated Village Cooperative Society ni ka IVCS Limited kalaple ya ka jaka de mabam ka baningkaw hayo ampati ka balong ka IVCS ka baningkong ha Southwest Girl Hills Banseng ya ka jaka de mabam ka bakerpang na ka office jong ka district. Laban kelo ba kani ka jaka di kan pinya yo ya kimal balasna hala ka jong ka jaka kin thup ya kiso baper bat kan aila ru ya kinong rep bat kinong penmi marbam khamtam na nong kendong banyo ya ka yo ka bakham laban kelo ru ba kani ka seng la seng haus nam ajar khat khandai bat kani ka seng trekam kala lang kiu sya ka jing penmi marbam bat kiwe ha kini ki khindiat snam baladem nagalian ki ya sarkar kila ong ba kani ka jing thumu kan pen khlan ya ka kam sangkang senjang ha nong kendong bat kan penmi kam penmi jam bat ban pen seluruh ya ki pat ki seng trekam ban penmi ya ki kam ki bakum kini ki ba penlong da ka yo ka han ki women booth level officer jong ka Southwest Garo Hills ki layalam ya ki jing persyang ban pen sngotu ya ki nong thap vote hapo ka special intensive revision ni SIR ka balangya syakmat jong ka thup keteng nong thap vote da ka balej jingo ya ki snong bajangai pelong ya ki jingelang pai ba bat pelong ya ki jingelam na ka wei ka thliwi yang sya ka wei pan kani ka jingle ka thumu ban pelung ya ki nong thap vote ki badai hok ban weng ya ki bom dai hok ban thap vote bat ban pen thamai ya ki kot kisla jong ki nong thap vote ban pen tikna ya ka thup jong ki nong thap vote ka batikna bat ka bakan thup lang kani ka jinge trelang jong ki bat ki nong shong shnong ka layara ban pen bha ya ka jing pen sngau thu bat ban te ya ka jing shania khamtam ha ki jaka bajangai ki baduna ka jingla menyo ka jing tip batikna na ka liang ga Boston Child District ki layaro ya ki kin thei BLO ki balapinya ya ka campaign bat pen skambiang ya ka jing ang nuot jong ka ban pen tikna ya ka jing shem benta ka ba he tam jong ki pat ba kumsi benta jong ka jing rakhi ya ka Golden Jubilee jong ka Amlarem Sub Division bat ka jing rakhi ya ka sniseng ka basan jong ka tangat trerang lapenlong ya ka quiz competition jong ka Amlarem Golden Jubilee quiz minhin ka sni habili o training hall ya ka ni ka quiz competition lapenlong da ka SDSEO Amlarem ringkat ka jing trelang bat ka SRCS bat ka ni ka jing lang ru kala rakhi ya ka jing dap san posnam jong ka jing kiu jong ka sub division ha ka ni ka sni lai dan lang da district school education officer Dr. W. Sumer kumukongsan bat lain si mekikna school ban buat renti ya kejing puli ka banne ha kejing im ke jongki laban kelo bah ka ni ka quiz competition ke school so kha government higher secondary school klayora ya ka nam ladu buat pat sa ka school nong talang government higher secondary school ha ka dan ka baar bat ka im jing suk higher secondary school ha ka kedan ka balai ha ka khubor hilaka jong ka World Cup jong ka wat ka balai phun riu ki balalong henek step ka Egypt kala job ya ka Australia lemba ka Tribeca bat ka Argentina kala job da ka start ya ka Cape Verde dalai gol ar ka jingilaka ka bakhatdu jong ka wat ka balai pu ar kalangya syakmat minta ha padeng ka Ghana Persia ya ka Colombia ha ka bahadu ka bakut jong ka kala step ka Colombia ka dang tam da si gol lanon ha ka hadin ka wat ka balai puar ka jingela ka jong ka wat ka bakhat riu kan sedang nalu sibit minit ha ka po si posting ha padeng ka Canada Persia ya ka Morocco bat buat pat sa ka jingela ka jong ka Paraguay Persia ya ka France ka banlong ha ka step jong ka singu ublay ha ka port ashteng Helen kesni las dang ya ka jing thmu batma jong ka imlang ka salang da ka bapenrung ya ka umkon heritage hani ka badai ka jat umngap bala pinni hi na kisnong umkon jong ka ribo hidesik laban kelo bakani ka umngap la pinni lemba ka jinge trailang hapeng ka Small Industries Development Bank of India bat ka Center of Learning Knowledge and Services bat kinong shong bat kani ka jing thmu ka kintiu ya ka yo ka kot ka bane lemba ka jing ringam hakeleng klaw kentang jong ka umkon ka bahe khat riu hektar laban kelo ru bakinong shong kila thau ya ko umkon heritage society ban pinya ya ka jing pinmi ba ka jing pinya yo ya kani ko umngam ka bala yo ya ka license na ka FSSAI lakmi linti ba ka pinklan ya ka jing im nong kendong kat ba ka lang pinne pensa ya ka maryang jong kasnong kato ka khubor kalakut ka bawan sipi na ka studio ng ka Akashwani Shillong bat sa hindi at pon min sa eso bat ka Akashwani Delhi na ka banta ka khubor katin hindi bat buot pat sa khubor ha katin pareng kani ka Akashwani Shillong